Kaba ar nga da ai nguh ïa ki paidbah nongshong shnong jong ka Nongthymmai constituency hi baroh kawei. Wat la ka turnout ka duna, hynrei ngim shym la don kata ka mynsiem ka jingduh jingkyrmen. Hynrei ngi ïai shaniah beit ha ka mon jong ki paidbah bad ha ka jingpynïaid ka jong U Trai jong ngi. Bad ngi sngewthuh ba wat la phi kylli mynta ba kim shym la sei ïa phi ha ka MLA election, hynrei ha katu ka por ngi dang shu ïa sdang ïa kane ka kam. Bad ha katu ka por ba ngi dang ïa sdang ruh ngi pat ïoh kat ban ïa trei kam kham bha ruh. Hynrei ha katu ka por ngi la ïohi ki paidbah nongshong shnong jong ka Nongthymmai constituency ki la sdang ban phai khmat sha kane ka politics jong ka Voice of the People Party. Bad ha kane ka kynti ka jingjop jong ngi napoh ka Nongthymmai ka dei ka jingjop jong ki nongshong shnong jong ka Nongthymmai constituency. Ki longkmie, ki longkpa, ki samla shynrang bad kynthei. Bad khamtam eh ka jingkyrshan ka jong ka jingduwai ka jong ki nongshong shnong jong ka Nongthymmai constituency ka pynpoi ngi kine thong kumba ngi poi mynta. Shuwa ka election kano kano ka mynsiem ka jingartatien. Namar ba kumba ngi la ïaid ha ka MLA bad kumba ngi la sdang ïa ka kam naduh ki shuwa ba kan don katu ka jingpynjlan, ka announcement ban jingpynjlan kaba nyngkong ruh ngi la dep trei ïa ka kam. Ngi la sngewthuh, ngi la trei shitom hapoh ka constituency bad ka jingainguh ruh ka leit khamtam eh ïa ka central leadership jong ka Voice of the People Party naduh i President Rangbah jong ngi bad baroh ki SEC members, namar ba kim shym la ïeh, ki la ïa leit na kawei ka shnong sha kawei ka shnong bad ki la leit sha ki paidbah nongshong shnong jong u Bri Hynñiewtrep. Bad ngi sngewthuh ba kane ka ïa ka kynti ka la dei ba ki paidbah nongshong shnong ki la sngewthuh ba dei ban wanrah ka jingkylla bad ka jingangnud ka jong ki ka la urlong ha kane ka kynti kaba mynta. Ki sngew kumno trai ka paidbah ki jied namar ba ki klet ïa ka seng, ki sngew ba Ki paidbah ki jied namar ki ïeit ïa ka nongrim jong ka Voice of the People Party bad ka jingïaid lynti ka jong ngi bad ka jingkren ka jong ngi ïa ki ba ngin trei hok ïa ka kam, namar ma ki ki dei ki kynrad bad ma ngi ki dei tang ki shakri. Bad halor kata ka nongrim ki paidbah ki mih namar ba ki sngewthuh ba dei tang ka Voice of the People Party ki phai khmat bad nangne shakhmat ngin pyndep ïa ka kamram kumba ngi la leit sha ki paidbah.